Aingo you try he gonna go par sisien gada nega jaka ban pen sngowi phi ke ktien ke jungu play. Kubli shibon ni phi ki parla kilong kemi kilong pagi samla ke ba jupet ba jubang ban sangap ke ktien jebe na ke par shugu par. Beli dia ban ker kui phi he gonna go par. Hangno ke ba pidon ba pipet ke phi sangap ye gonna ke jeng hikain ke ktien jebe nget kan yarap shibon ni ke jem ke jeng phi. Di tangga ktien ke jemli ke bala ban thaudur ban pen kelai ke jeng ke jeng ubriul jaga briul. Di hagan itu puan ngai kektian jemlekan pen kelamat kan yerap ye pi pin skutu ye ke rukom ba pin iem kom ki banget kom ki kon jeng beli hakom ki ngi sngi ke besniu ki ba kom ki ne bat ni aingo ye ke jing crown ke jeng beli ye ke jing isnei ke jeng beli ke jing penyo por ke jing penyo alat ke jeng na ko por se ko por kom ni bangen ye kendu bat fi na ko por se ko por leba kektian jebe leba kan ka YouTube channel ka ba ngiya kendo kom ni ublin ker khu fi he gani ko por tiga don ka khubor ka bangan pen skoi fi he gani ko por bangan ngi gani ko khubor kam na disu ka khubor ka ba tang thmai ka ni ka khubor ka bangla juyo sngo bat ngada ngi skama gani ko por ka pen thmai fi bat you stay ka long ka khubor ka ba thmai ka jingem ka jong fi he gani ko por ka ba menta ka khubor ka banga kwa ban ai bergan keren bat fi he gani ko por galong wat bishar yakiwei wat num bishar yakiwei kani gani ka ktien kani gani ka kubor ka banga kwa man keren bat ban pen I ban ai fi he gani ko por ka menta bat gani ka dalong ka jukar khu ka ba krau ba ki babon ba ki briu he gani ski ki kwa ban tiep ni ka jing sisa yung si mapiro pi kwa man tiep ni ka jing sisa kum no ban pin iem tiga ni ka ktien jomlekan yerap ni fi ban pin skutu wat bishar yakiwei kani ka ktien na do ka aldersman ka bau blame ai ka hukum Moses kani ka ktien ka ladon lupa bangim dei ban bishar yakiwei but ka Bible ki itu ingi haka bau Jisu uanro upen scamming ni ka ktien but ukuran ni ka ktien wat nam bishar yakiwei but adien ka bau Jisu kiu no sebeneng bat iki senran ki apostol ai ka war ban yelap bat ban hikai bat ki ong ye ke juk ka ktien wat nam bishar yakiwei bat ya ai ngo yu try ngadon dengan ke jeka ngaru dengan ke jeka ngong i wat nam bishar yakiwei kumno ngi bishar yakiwei pat to gi lek ban ye pe ye ke lain teli ki benta ne ka ktien ka jong blei he ke por nget kan ye rap ye ka jek ka jong fi Ujisu ruang wat nam bishar yakiwei kani ka hikai jeka Bible bangim dei ban bishar yakiwei ban pet yakiwei bagi klet no yelade gi klet no ye ke ying lade gi klet no gi kon gi kti lade gi klet no ye gi kemi gi kepala de gi klet no gi bahaying gi besem lade ngim dei ban bishar yakiwei bat kum ka no ka ta ka bangim dei ban bishar yakiwei aingo ika jing krau ga jong blei de sisa ka ba blei u ai ngi pen yo ngi ka ktien te ka por chi ka por ka ba ningkong ngi ne pe ka ba Jisu hikai yiki senran ngi ka por ba ngi banget ha ka por ga jong Jisu Christ ka tang ka long ka dang tang kat tu kat ni por ka ba Jisu stang ka ministry ngi lej ban pe na ka ktien ka jong be na ka gospel ga jong Matius ka nong ga ba nyo kadi khot ke ba ningkong ter kini ki ketien ke bau Jisu uklei bat bau ukran bat bau hikai gini ki benget ke de por ki senan ke de por ke bau wang kom ni wat bishar ba en bishar fi na ba da ke jing bishar ba pi bishar en bishar fi bat da ke jing tau ba pi tau en tau pat fi balei ru ba mekmi yo tnget ubah haka kmat uparlok jome herei memsham la yo memsham snow ya ka kung henrei mem snow ya ka kung ka ba haka kmat jome hi lada kumno lani kumno ba mi ong halo parlok jome to sha mangan klauno ya utnget na ka kmat jome Hakmiro ka kung ka don hakmat jong mehi. Kani ka di ka ktien ka jong uplay. Ujisu wang kom ne.
Wat nom bishar ye kiwe. Wat nom bishar ye kiwe. Kumnu pi bishar ye kiwe. Kumta en bishar ye fi. Ka jing bisharang ni ka kren haba pi kren ye kiwe. Pi mudur sniu ye kiwe. Lele pi judge ye kiwe da kum ni da kum tai ba utu long kum tu ka long kum tu. Utai usniu lele utai kum ta. Haga ba pi kren ye ka kam chikiwe. Kalong ba pi bishari kiwe. Bat ba pi yo itang ye ka kam chikiwe. Ujisuli wang hang ni. Bat me yo i le ne pa yo itang yo tnget jong uparlok jong fi. Pila ban ong yo to porok ani yo to tnget bo he mo. Tong ani pen wen yo to tnget. Ujisu wang hang ni. Beli mi yu tnget chikiwi to pet yu tnget jame u bakam krau man yu tnget jong u parlok. Kabamut. Haba bishari ke jintlot jong u parlok jong pi lan ki parlok jong le ki paramarjan marpa ke jong pi. Haba ule bakla ukren bakla pi tu khana pi pentam shibon kabut pi kam sniu ma pi. Pi bishar pira ke khana jikiwe shaki dukan sha. Pira ega khana jikwe sigi kamera songkai ban ya riki pasat bat ban ya thu khana ba utau le kum ta kata kalong ba pila bishari kiwe bat piro pihap ka jing bishar ke jing bishar ka ban bishar pat ye fi u blain bishar ye fi tagadam dei ban melin ban ra ega khana jikwe he ki dukan sha ha yo ha hat alinti singken ha kanunu ke jaka ka kamera ka ba pi song pi riki pasat pi thu khana jikwe ke Bible kam sya phim dei ban bishar ke jing bishar ke di ke pop haba pi bishari ki we haba pi kren ye ke kam ji ki we da phim tip ka long kum nu ke stang kum nu pilik ban bishar ba pilik ban ye thu khana ban prem ye ki we ujisuli wang to pechwa yu tu kung ya ketika jintlop jengpi ya ketika pop jengpi ya ketika kam ke pi dan ma pi ke kam sniu gitu ke jengpi ban yu tu parlak ni ke parlak ke jengpi de na ke daw ke bible kam sha ma pin bishari ke we na mar ke ke pop ke bukra wadam kwa tip ke kam jeki we wadam kwa tip ke kam jeki we Ngong ada kektian uno na kanu ke bapediang ni ke kanar lor ni kalau betek ke bapediang ni ke marto aying serkai ba long betek kalau kaju haba pi pediang ni ke kanar lor ni sepang jomnu ba utau le kum ta oh ni si shau le kum ta ya tu le kepenroi ke gam jikiwe kata ke pop bat kapen sniu yu firu tapi kenu yu tau beri ngani pek utai ule kum ta kapen sniu di nang daw ko bible kam sha ba pin bishar pin ikran ni ka kam jikiwe pi pen long ka khana biria ban ya riki kemen ni ka kam jobe kam long ga babha bala dadan ke jingtlot hakamet aga di khotmet ni ku don kata ke jingtlot ke jingpang ni ka nu ke jingbomla uparlok jeng pi ni ka parlok jeng pi ni para marjan jeng pi Lani menu ba pia kenu halinti thinkin wat nam riki pasat bat anum ye kren biria ye kam jikwe kalong ke pop I ublei fi ule pim di ban bishar ma fi kadai ke jikai ke bekraw ke ktien ke jeng blei nang tang ke baar ke ba bible ke yotu yang i ke bong kum ni kak jing bishar kalong ba pimut sniu yakiwe haba pidan ke jengmut sniu ikiwe kata ro ka hap akba pi bishar ikiwe ka ktien jomle ke pen kan mawi ni ka shiti shiki nong rom ke lana ka khat saw ke de khot ke ba khat lai ke pen kan maw ke bong kom ni namar kata wat ai bangin bishar shu parolok hi henry pin kam kut bishar ye kene yakaban ombu ka jingjun tut ya la upara bangai lani kadau ban kelon tani ngi ke ktian ga jong blei wa pusol pol ukuran ngi ke bangai seki nongrom wong kom ni namar katangim dei ban bishar ye ki parlok ban bu ka jingriam
Ba uta uparlak le gata keparlak le daki para marjam kin ha pa gada gatliu bat pin yo klun yeledi kita ke ega ba pikwa kata kalong ka jing penjat bat pi bishari ki wei polom sha gidi bengen wang wat nang bishar tongin kutno ban bishar ye ki wei bat man tharai sniu ban mut sniu ye ki wei reka ba bah kalong uong bangin ya ye kajige it en pendap ya ke hukum ini kena kadau ni ketian ke jung tra ya ke ban ombo ke jing jentut ya la upara banget lani kadau ban kelono katanga ni ke jing sha baka bible kam sha ya ki khon jomli ban bishar ban kedau ban yo i ke kam jiki wei ya ke jing trat jiki wei lani ban mut sniu ya ki wei ban tharai sniu ya ki wei ba utu ule kumtu selej ban yetho no e kata chi ki wei kata ka de ka kam ba phi bishar phi lusha e ka kam ki wei lusha pet tenjo i de ngalong komno ngai yam komno wat ngong si sien ba kwa tip e ka kam chi ki wei namar ka de ka pop ka balai ber ka bakhado sepang de ka jing bishar ka bible ka kran ngi sepang de ka jing bishar ladangi penram ye ki weiru kataro ka ka jing bishar tapi penram ye ki wei kata ka ka jing bishar lagi pet ni ka ketian ka jong trai ka bible ka penkan mau ina ka shiti ka jong jacob ka lanong ka basaw ka de khot ka ba ka ba khat ar ka kran ber ka ongkom ni tongan puli phi ni ka ketian ka jong trai ka por ka yirap ye ka jingam jom pin skum tho ka jing bishar ka kran ye ka jing penram ye ki wei ka ongkom ni don tang uwei unang ai hukum bat unang bishar ubala man penim bat ban penjot mami melong uei ba mi bishar ya uwei pat kene kene ka ketian ka jong ubali ka bible ka yetho ingi ka hangni unang apostol jacob bukran beruang kum ni don tang uwei uba ai hukum bat unang bishar utau de ublei don tang uwei de tang ublei ubala ban bishar yanga ba de pi manga ngamla ban bishar ikiwei pi ro phimla ban bishar ikiwei namaro ong hang ni medei le de pi de ki e ba pi bishar penrem ikiwei phidamla ban penrem ya ke jing trot ya ke jing bomla jikiwei bat la kitu ke ba khamla ba de phiro pimdei ban ibisni kita ba pimdei ban bishar ba kren sniu chpang buta ai ngo yo play nang tau balala kini ke jing hikai ke kti ke chamlei ki khon ke chang play ba ka jing bishar ke de ke pop ka ba ublei umman uta uba bishar utaru la de kataru kan ngat ke jing bishar ke jang play kumno phili thu khanas niu yo parlok jung phi ka parlok jung phi kumta ublei on bishar ni phi hakasngi ke bakhat do de na ga daw wat nam bishar ki wei wat nam bu kan no ko ga ka basniu pershayo parlok ni ka parlok jung phi kren bha se phang ju se phang jaka ni mar ka bible ga ong to phin ya it paralok ai kom ba ublei wala it phi kom ta phi ro ki khon jamlei it yo to parlok ni ka parlok jung phi nda phin le kom ni en pendap ni ga ka hukum ong ga bible de ne ga daw ka jing bishar ka de ka pop medei we le pi de ke ba pi kran cha phang ka kam chi ko ba pi bishar penram ni ka wei pi pen ksan yo tu pi penram yo tu ngim dei ban bishar ka duty ka jingi ka long ya it paralok ngim dei ban bishar you know ya no ye le ka no ngim dei ban bishar pe ye le de kom no pi long kom no pm tran kar khu ye phi ke ko por hang no ba phi pet pi ngap ke ke tin bela ka long ka baling kot ka ba khniat ro ngada ge scam ka long ka jing kar khu ka ba kraw ye ka jing em ka jing phi ka long ka jing kar khu ka ba kraw ye ka jing em ka jing phi tran kar khu ye phi tran ai body phi ha ke ko por la da phi la em ha ke ka pop je ka jing bishar ye ki wei ba penrem ye ki wei ba mut sniu ye ki wei pai no hagan diga siung ablaying awan shime kumbang along ngat om bishar shu ngat om yotu khana shu ye kakam jiki wei
hanu ngan yo parak ni ke parak ni ki para marjam ni jana kene ke ketien ke jungu blei boleh menyarap ifi ke ke por hang no ke pipet pisngap ni ke ketien jable ngai tran menyarap ke khu ifi ngan bu jeng duai ke ke por tang lek ban ye duai lang kat bang nang duai ni ke liang jibi menjur lang duai lang ke por ke pi don hak ke jika ke pipi dan pisngap ni ke ketien ke jungu blei boleh menyarap boleh ai bor ke jengem ke jengfi hai ke ke por tang lek lang sebeli ke jeng duai lang ke por a blingawan siya try gani ko par ke kerteng ke ju Jesu bana Nazareth try gani ke khon me ko try ke pet ke ngap ke video gani ke jingkran ke kutien sa me ko try la na kila don ko try ha ne ha ka jinglong brau ha ka bishar ha ka penram ha ka mutsniu ye ki we abli ba man la ka par ke jigem go chiki bana du man ta try nga pat ke pen kedia ban ke pen keno ke ke sim ke jing bishar ye ki we abli bagi ke khon me ko try kin yong kin long ke bala light loot ne ke men sim ke jing bishar ye ba pet ben ye thok khanas new ye ki we abli map ye ki abli site no ki ke snam je me ko try thau thmai no ye ke jingem je try be kin long no ki khon je me ko try ban ye e ke ma ka kten me try to pen ye e parlok wan yo ban pendap ye ka hukum abli pelong ni ki khon me try be kin e ve ye we abli bekin am bishar penram you know apply try ini bekin nang ban tenjuk ban pek ye le de ke rukom ke jingam ke jiki ke manla ke ski apply try ke dua de ke khot me barok hot shme try de ke kerteng ke ju Jesu ban Nazareth ke dua ke pan ban nga ai go amen bad amen utrai nyo ban ker khu ye fi hegen ke war ba fi pek ke ke tin ke ju try ko ble shibon hang no ba fi don ban pek blame ya rap blin ai bore fi Gen si kendo pahad gawe ke por. God bless you all. Amen. Lama jaga